Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Mynne ka miet ka 24 tarik u bnai ba 9 u snem 2023, ki nongkyrshan ka AHAK ki la khie bitar puk bad ki la kawang da ki firecracker sha madan ïalehkai, kaba la pynlong ïa ki nongpynïaid ba kin hap ban pynsangeh noh ïa ka jingïakhun hapdeng ka AHAK pyrshah ka Feyenoord tang haduh ka minit ba 55. Kane ka jingjia kaba ym ju da kham jia shuh ha ki por kiba mynta ka la jia ha Johan Cruyff Arena Stadium, kaba dei ka stadium jong ka AHAK. Hadien ba la pynsangeh ïa ka jingïalehkai na ka daw ba ki nongkyrshan ki ïai kawang ïa ki firecracker lane ki flares sha madan ïalehkai, ki paidbah nongkyrshan ki la khie wah leng puk bad ki la thmu ban pynpra ïa ka stadium, kaba la pynlong syndon ïa ki pulit ban kawang da ki tear gas ban pynpra ïa ki paidbah kiba ïai pynmih jingkulmar shabar ka stadium. Katkum ki tyllong khubor ki ïathuh ba ki paidbah ki la sat sia ïa ka AHAK hadien ba ka la hiar bha ka rukom ïalehkai jong ka mynta ka samoi, ha kaba na ki saw tylli ki jingïalehkai ha ka Eredivisie, ka AHAK ka la jop tang shisien, ïakhaid arsien bad rem shisien, kaba la pynlong ïa ka ban hiar shaduh ka kyrdan ba 14 bad ka dang kamai tang 5 points. Haba ïohi ïa kane ka jinghiar jong ka AHAK, kaba dei kawei na ki klub ba pawnam jong ka ri Netherlands, ki paidbah ki la bitar lep. Bad haba ka Feyenoord ka la tam shakhmat da 3 la not ïa ka AHAK mynne ka miet, ki la pynmih syndon da ki jingkulmar, kaba la hap ban pynsangeh noh ïa ka jingïalehkai tang palat mar shiteng. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.